出国那个 Schlemm 中有农山起嘛。 Yakata ngamla ban batai ngadon ka full faith hapo ki officer jo nga hapo ko police department ba kinle ya kabaran kam ngadon ka full faith haki ba kinle ya kabaran kam ka ka ba ki yakren naga kata ngamla ban komen tangwatang ne ka we shangi shinong talang kadon ka ba kaktin ka ba ki ong ba ka khia situ chernga kamot kayo kan ka jai ding kadang ka jai ding don pena teng kabit ketu ka pena kalong prum kadok ka phat ta ka jaka ban siat ha tu ka ding ki siat ha ka dengan tebakan jemno ka tu jipang prum kamot iman yo kadon ka ha kan ka jing bandai wa di ka tension jong ki breu ha kan ka jing ya ki palok kum bagyo I ha po par khobor ba kadon ka jeb ya yang menteri kuno by driver dia ketuk attention bawan ra da kwe ke issue den tak daw kiwan ra ya ketuk issue but sakawe kelongi kandang jungi ke police department ngimla banbat ya kanu kali ka ba dom ki kababiang ki document ki bede ba ka kanu kama ka ba ya lamba ka state ka jungi la na ka state ni shagi wi jilla na ko wi jilla ka ba wan hapo ka state ka jungi kumangila po nong ba kamdan satya kata ka jing kai tu kamdon kibadon kamot kidon da ki document ki ba ki de banle ya kata ini den tak daw ang ipitang kayo UDP ka bagi akren ba ndon gaji yang minister den tak daw yo kini ki wei pagi parti ba kadong di palo hapo jong ki by divert ya attention jong ki breu na ka tu ka reshuffling paramaki ka badon na kabdon ni katangam la bantip tang baki divert syakane nga ngala ngam ong ba kade namar ba ngala bande kala bande nama ba kum gi ikot khobor ka ba ka bande nak bande ka tak internal arrangement jong ki parti ka don ba kandon gaji yang minister den tak daw yo ka de ban divert ya attention nak tu ra pengkulmar jab klik ya kibreu pat ya kata ngamla bantit pengkulmar kini tolak mpi ngamla bantit mar bagi I baka UDP kam PAA te su ya keno ya kata te ngamla bantit na yu te den ka sakawe kelong ba ngi na kalyang jongi ka police department ngadon ka full faith halang officer jonga ba kinle kabaran kam bat kabaar ba ngimdon kanunok authority bangin bat yakino kino kali ladaki biang ke dokumen ladam don kot kilong ilika